Ya pi ko ba ie ngala mu chi sha ngam sham poi perkan ba phin che kala na du ka ba sang ikular ya nga ba phin no mino hashi teng lenti ngam sham poi perkhat ba idur bha briu ha po ba idon ka jingmut bas new donut ka junga ba ila mong na mar bangam petha ya ka jing long ramen to ya yu bangan kuslai ha ba sha wiki tei dang bun ker hai kanen to ya yu bangan sa nut na mar bayanga pim don ka jing mut nang bangang am dei ushin rang ba po la da ngawat lat sha wei rungayo kan men to ya yu ya pingan ba be na mar bayanga pilale kumne shwa pi ong ba pi ichi sha hen ramen ta pat pi shu chai na nga am tip ki dau ba ki jing ba la ken san pi shu i ya nga ya pi ko ba ie ngala mu chi sha ngam sham poi perkan ba phin che kala na du ka ba sang ikular ya nga ba phin no mino hashi teng lenti ilong ka chung pi ngala dep dip lot na du ka bastang ha du ka bakut jing ik ba shisha ba ngala rai kut kum no ken pi hun ban shu ben kut ngam syam poi porkhat ba kum ne kan ja ba ma pi pin long kanong shet kala ya pi go ba ik nga kum jet ruma na mar menta ya nga pi shet kala ya thu se ya thu no menta ka e king ka tau bangale bakla namar ba ya pi ngada ichi sha ngam syam poi porkhat ba shet kala aba bekla banga ya pi ha ba kum kane jing long kipni kikular baro menta pacha e ha bana lor junga pi dang ye sha wei ya pi ko ba ie ngala mu chi sha ngam sham poi perkan ba phin che kala na du ka ba sang